Namar kejing snow beniau halor kejing bom yo jing bed NOC na kador bar shnong mau senram na kebentaban penlong ya kejing lek dek niam basisin sisnem syapok ka kerem mau jembun ka bedon ha mau senram na kaliang ka yatra komiti jong keseng niam Hindu ha ka hendru terik nailar kala ujor persya sya ka ying kasari high court ka Meghalaya ha ka baya kejing ped snow ka bendingkong la penlong ha ka nyau terik bad on sabut sakawe pat la syai ha ka pra terik nailar. Laban kedua baka yatra komiti kala pha da kejing ujor WPC bala register kum kan number arspa new pesan arjar arfusau persya ya kejela Meghalaya bad pramut ki wei pat ki nong syak mudoi ha ka bu es jendal advocate bad ubi jerwa advocate ki mikmat ya ka yatra komiti kat bau ti yangi b additional advocate general lani AAG bad H Abraham advocate sarkar lani UGA kila mikmat ya kejela Meghalaya. Habasyong bishar u advocate S jendal ula pentip baka yatra ka baman la usnem kade ka kam ka bayai beteng bat nadu usnem arjar khatwei terter ringkat bat kejing tau ya ka society la penlong khamrenti bat penbej bat ya kejing lek lek niam la ajing bit daki bor penyai district nadu usnem arjar khatwei hadu usnem arjar akulai ula ongru baki bor shnong habaro kini ki benta bala depru kila aya ka no objection certificate bat kejing bit bat ba kino ki kendon ki bala bu labot perking bha u jendal ula pentip bamenta usnem wat la ka jingbet ka beningkong la yo haka arnyo tarik jeliau arajar arhusau na ki bor penyai district ringkat ki kendon baki nong penyai ki dei ben yo ya ka no objection certificate na kedor barshnong mau senram Henry wat la kata kila persyang banyakran bat ki bor penyai ka district Henry kamsyam la dan setia ka no ke jubam bat hadin ki shuyo jingtip tang ya ka jingketaj ban INOC ling bakila pathai kubor Nalor kata ula ongru ba om syamla don kenu ke jing persyang ban bu ya kenu ke jaka mani blei kumbala penpau bat ba baro kisnam tangkawe ka kam ka bala jule kata kalong ban senrai ha ka syap jong ka shifling ublei shiva bat ba kam don kenu ke jing tmu ban penmong ya ki jing sngaw la ne thau ya ki ki jing pentut ha kata ka jaka bala kedo ula kerpat ru sya ka kashari ban ajing tip sya ki bor sinshar district bat ki rishimen bat ya kita ki hukum ki babyang de ban ai hadin kata Kat bana kaliang uyang ibi ula kerpat ba on ailat ba unyo ya kejing ptha ki ba debyang bat ka penpau ru ba namar ba ka kam ka dehok ban bishar la ban ailat ya ushisngi ban yo ya kaju ha kejing perkhat bala bishar bnya jong ka kashari high court namar ba ka kam kalong ka bakhya bat ka ba dehok ban bishar bnya bat na ka benta ban penbej ya kene ka kam ka kashari kala betha ya ka deputy commissioner East Khasi Hills district bahkan bu yo officer ubadan ka jingkit khli ban pentip sya ka dor barshnong mau senram bat kiwe ki bandon ha ka kashari ha ka pratarik ski pale ringkar bat ka deputy commissioner ka East Khasi Hills who superintendent of police ka East Khasi Hills ha ka por arbajin no phaisngi